on sami ina uluka Madrid naka klub Real Madrid kum uta u legend lane kum uta u the most successful player ngip tiang singapha yapi barok ki paralok ki becu singau tenat ban page ki video hakanai ka channel ka jingkerpat ikito ki paralok ki bampat ban subscribe la de singau tenat dekan ke video singapha panyon tu subscribe button kenang bakanai kan ai mense nengi pan penmi show ya ki video uluka Madrid ulapan pau haka singi palai ka badang syudap ba un sami no naka klub Real Madrid hadin ke klub World Cup bat ulapan pau ya ka jing singau keman ka bakrau ba udan bentah bat kanai ka klub ka bakrau nado usnam arajar khatar bat hado mentah usnam arajar arbusan kalong kumba khat lai snam uluka Madrid ubadai urang yala kai uba syapdeng jong kari Croatia ubala don mentah lai pe khandai snam karta bat ubala job ya ka balon dior award ha usnam arajar khat pra ulapan pau ya ka jing singau benot ban mi no naka klub Real Madrid bat kham tam ban e no ya ka jing yala kai football hakaba uluka Madrid haka jing kran jong o ulapan pau ya ka jing singau jong o kumne kapor ka lapoy bat ka khlip mat ka bangam kwa ban poy hanre kata ka football bat ka jing em hi barok kawai kadone ka jing sedang bat ka jing kod bat nang ta ulapan pau ya ka jing keman ka bakrau jong o bandon haka klub Real Madrid hakaba ula ong kumne ngalawan ha usnam arajar khatar haringkat ka jing kerman ban yo deng ya ka jersey juga klub kebebas tam haka partai bat ka jing angnot ban le ki bakrau hanre ngamla ban medur ke ka banjia haka ban sawan bandon bat ban yela kai na ka banta ka Real Madrid kane ka pentela ya ka jing im jonga kum urang yela kai football lane kum ubreu ngas ngau sarang bandon shibenta bat ka juk ka jing job ka babon jong ka klub ka babestam haka history jong ka football kini kedai ki kenten ki ba uluka Madrid ulapan pau ya ka jing keman ka bakrau bandon bat ka Real Madrid bat ya ka jing penno jong u ban e no ya ka bat kum joro ya ka jing yela kai football haka ba ulas ngau tho baka por ka lapo ya u ba un sa chong thai no na ka jing yela kai football na mar karta jong u kam sha shu ya u ba un peteng shu ya ka jing yela kai football te manta ngin ya pai ya ka e ka ba uluka Madrid ulale kan ba udang don haka klub Real Madrid haswa ba un mi no na ka klub kum ba ulakran hadin jong ka klub World Cup ka ba ka Real Madrid kan sa yela kai haka ne ka turnamen uluka Madrid na do ba uan ban penyeso shi klub Real Madrid hausnam arajar khatar na ka klub Tottenham Hotspur menta uladon bat ka klub Real Madrid bat ban yela kai bat ka lajan kum bahan respak teli ki jing yela kai bat kum joro ulala ban ye penjob ye ke trofi na ka benta ka Real Madrid lajan kum ba lai peu teli kata dap ar peu pra teli ki title haka ba uluka Madrid uladon benta ban penjob trofi na ka benta ka Real Madrid hakene ki khat lai teli ki snam kata hado handro teli ki Champions League san teli ki UEFA Super Cup san teli ka Spanish Super Cup san teli ka Club World Cup sao teli ka La Liga ar teli ka Copa del Rey bat kawe ka FIFA Intercontinental Cup bat kumjo ulaya ban kor ya ki individual award kan ba udang don hai ka Club Real Madrid kum ka Ballon d'Or bat ka the best FIFA man player kini ki dai ki kato ka ne ki kam ki bakrau ki ba uluka Madrid ulala ban le na ka banta ka Real Madrid la ban ong ba ka jing don jong u ka Real Madrid kala kelalong ka jing job ka bakrau hakene ki khat lai teli ki snam kumta uluka Madrid un sa no ya ka klub Real Madrid kum uta u legend lane kum uta u the most successful player hadin juga klub World Cup kumba ulapan pau lane pensngau hakane ka Thursday ka badang syudam ka Real Madrid kan sedang ban yela kai hakane ka klub World Cup nado ka khat pra tarik jo ubna jon jong menta usnam bat kan se yela kai persya ka klub Al Hilal ka badai ka klub napo jong kari Saudi Arabia but nang ta saya ka klub Pachuca kabadai ka klub napo jong kari Mexico bat kum joro ya ka klub RB Salzburg kabadai ka klub napo jong kari Austria Kublai Shibon ya pi baro ki parlok ki bajisngo tenang ban page ki video hakane ka channel ngin skendo pat hakawe ke video Kublai Shibon